nong thau bala don ringkat bani wei pe baro ki bala don lang ha ka ne ga jaka leng ba da ga jing lam ko jong u ngi la yo ban ye kan do lang kum ni ngas ngoy ban ai khub lai ro kum ju ya ki nong pan ya ka ne ka program jing lang ka ba menta ki do khot jong ka JAC baro ki seng phalang ki badan hapo jong ka ne ka lempung ki long kami ki long pa ki khun samla baro khot jong ki lai polling station bi sai lang dong dai bat mos mai ngai yang hang ne menta na ka liang jong ka seng long kami kom i president jong ka seng long kami shlong mos mai kom si benta kom mangi la yo snow menta ya ka jingkran na ki rang ba ki bala kran kham sakmat bat leng ban ni chaman i bala yo ban ai ya ka jingkran lam prang ha preng jong i we pe baro ha ka ba ka ne ka JAC ka la yo ban penlong hado lai sen menta te hado lai sen menta na ka daw san ha ka ba ka KHADC kala le madla bat kala le men ya ka dong ka than bat ya kini ki lai polling station ki ba don ar phawai tli kishnang te na ka daw ka jing le madla ka jongki nyim ban se ngi ha ban me sakmat ban yo ayala ka hong na mar ka hong jongi ko mengile yasno na do menne ka dai ha po Mountain Court constituency te leng ba ka KHADC ha ka ban ni tip ba u ba PNCM leng ba ka selection committee u badai ma u chairman ha ka ba kila pha jubor yang e sha ka ramrai constituency na ka banta ka election MDC ka jongi te kum ka senglong kumi na ka snong mos mai ngiro ngiyang ban karshan ya ka JAC met badman sem na ka banta ban yatli lang ban wanra biang ya ka ne ka jing pha no ya ka MDC mau sinro cha ramrai te ngi kwa bai wei pai baro ngindon ya ka jing tli ka jia tli mlan ya ka ai ka ba kin nong yalam ki jongi ki nong mi khnar ki jongi ki yang na ka banta ka bha ka met jong ka dai ka thain ka dong ka jongi ngiro ngin kloi ngin yang ngin le ya ka ai ka ba phi yalam kom ka seng lok mi ngadon ro ka jing karpat kom kirang ba ki bala karpat sakmat na ka banta ka bor ka bala le dan bor da ka KHADC bakin perkhat lam yangi ki nong kan dong ka jing jangai ka jong ka motion road ba ka jing jangai jong ka ramrai hado kat no te ngi ma dia ka jing ka ba crown wat tang nang ne hado riang do ka no ngi ma dia ka jing ka surat ka balong kum te ka jing jangai ka balong kum te nga karpat nga pharo lang ba ka ne ka media lang ba ka ne ka por ka bamenta sha UCM jongi bon perkhat uchaman jong ka selection committee jong ka KHADC ban perkhat lam na ka menta jongi kibrea kibdan sakane ka thang ka dong kibamar ya ka jing janjar ngi ring men sem ko ring ma phi ya bam ya dan kam ya ka imlang ka salang ya dan kam ya ka lai kawan ko ya dan ma phi te ngi karpat ba phen le ya ka ba pha kum ba phen le ya ka ba kla ban pen pha no yani na ka ramrai constituency si saka Mountain Court constituency dalele rengin tre ban le ngi kersan ya ka JAC ban ngi nang bareng ka ro ba phi nang ya ngi nang penslero kom ka sang lok me jong ka snong mos mai bat jong ka polling station mos mai hi ba ka we te next kam na ka liang jong e baro khoi ki long me ki badon ha ka ne ka por ngi don ka lawe na ka mta ki khon ki ti ki jong im dera te ngi don ka lawe te lana ka JAC kana ngai kam long ro ka meeting ka bakhado na ka banta jong e bangin siam na ya ka rai na ka banta ban le yele sa ki por ki ba shalor te kano ka banta ka JAC ka rai na ka banta ban le sa kano ka banta ban siam ngi long ki balak loi na ka liang ka chong an long ka balak loi na ka banta ban sim bata lam bar ki te ha ka na ka par nga khat ro ban nga pa ro ya ka jing manjur jong phi upai ba lada ka ka JAC kan yalam yang ni sa kano ka banta ban ya le na ka banta ka na ka hok jong ni long ne am ban long ki balak loi ban le lam bar ki lada ni am ban le sa long sel ro ban sa than na banta ka na ka hok jong ni long ki balak loi ni long ki balak loi okay ni long ki balak loi okay to ha ka na ka por ka jing kan ka jonga kan ngan pen ko tang kan ne khulai subon ya phi wai pai baro